of our lives, partner. One barro go and man go para. One yarro ching his name, bajing pa. Kaching e cleansing star, cleansing good. Jalu Taïew bom chuku. Hak katanguk pa badukon badamansem Bakhuid. Amen. Ka jingi jong turai jingi Jesus Christ bad ka jingi jong blay lembat ka jing selok jong men sem Bakhuid kinon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men kopara da ka jing sngurit hakmat ka jong blay to ngin dem yala ka jong kamon bad kerpangai hakan ek step ngi pediang yala de bang yelong kinong pop hakmat jong u. Balang ba ka jing pediang jongi bang yelong kinong pop hakmat jong u. Bat ngi pen map na ke banta ki pop ki bangi lele ke jingem uturayu map uturayu saj open khoj ki pop jongi baro bat bingin long kita ki breu ki babidor ban pediang yu ha kane ka yu chorus Bakhuid te kumta to ke ngin phai khmat shu da ke jing snguret lang ba ke jing duai jongi nga phla hau blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da ke jing purkhat da ki tin da ki kam da ki jing la klet da ki jing la palat junga da ki jing la palat junga da ki jing la palat bakraw junga damar kata ngakarpa dia kamaria Bakhuid kabaya isa ka the sati ya ke angel bat ki rukhoj badia phi ko hanmen ko para banduai na ka banta junga how try ublay jungi Ublay badan bor baro unis ne yingi. Madalama bagi pop jungi unyalam yingi. Sya ka jing embam jukut. Amen. Try can rako place ne yangi. Try can rako place ne yangi. Rat ko blaze ne yangi. Try can rat ko blaze ne yangi. Christo map ko Christo rap ko nong penim jangi penim yangi. Dong in ya duai hakane kamas ke Bakhuid ngi duai kerpang na banta jong iba ben rowel hasha ba irake kesngi kha jing e manta kesngi ngangu yu blay na banta ke jing em ke jingej bat ke ying ke sem ke baul a hi ai bo blay dragon rat unang ri kendong ya ke jing em ke jing i banang yo ke jing kot ke jing khia hakamat bat ke man sem banang la chu ban e ban shakriu trai lang ba ke jing em ba bha jung i kum unong trai balang kum pa hi ngasem kum juro ngi duai na ga banta i
Alba bat Iban Karbani mentah kita pun kera yalade ban sedang ya ka state of formation novitiate nadul asyai ka Sngi ai botrai unkur ku kerdo ya gejing temu babaha ka babaki kiladan ha gejing em ban kamtame ya kene gejing yai lenti ka bakerpang gejungki kat bagidang pun kera yalade hakine ki arsnam kisnam jong gejing pule ha ka novitiate ban pen kre na ka banta ban shim ya gejing smai ha gejing long runiam jungki hapo kaseng jongki sister SABS ngiduai ru na ka banta ka man sim balakladno jong i graceful marngar ai boblei traikan rad un ai iru ya ka jing jathaj bom jukut ha ka hima baneng ka jung u berkum juru ngiduai na ka banta i Alberts imli bama iru inyo ya ka jing koi ka jing khia hakamet bat kaman sim bat kum juru na gabanta i kon jong i harvesian marngar bama iru lengba ka jing e ukpa ki bayinga sam inang yo e ka jing klan hakamet bat kaman sim inang he anang san ha ka jing te bro ha ka jing te blay kerpang e hakane ka Sngi ngi duai na gabanta kaman sim balaklatno jong i sister Toms Maria SABS ibadai na ka Dimapur province baklat menmit hakapor khatway baje ngiduai kerpang na gabenta i sister Toms Maria ai boblei trakan rat unkur kurdo ya i khamtame unmap ya kipop kisang kilat kitam gidona kaba ilale ha kane prathei badun yew ya ki kamba baha kaba ilale ha ka jing i kum sister badun yelam ya kamasim ke jung i sha ke jing supneng ngiduai ru na gabanta sister provincial jungki badbaro ki sister ki batrai keleng saudang ke prathei khamtame jong ka Dimapur province damar ke jingdu jungki ya iwe dekat jong ka seng ban ngiduai na gabanta ki bayinga sam i mei pa ki hanman ki para jong i sister Toms Maria Baulei nang kerku kerdo iki rukumcu makin la pan pediang ya ke ke baulei la le ha ke jing em jungki langba ke jing sim no ke jing u ya i na kane ke perthei to ai ngi kerpat ko blei badan bor baro ba kaman sim jong sister Toms Maria but graceful marngar kisakri jong me kiba melakot ban ban syakri langba kajing long roniam bad kajing em kristan na kabanta kajing kajing ki yaw kris kiba kilayaj hakalanti kajing bajanai bakandup shat kamen ha kajing wan kaborom jong me bad rengkat bad ki hanmen ki para ki jong ki ha kahima dautra jing Yesus Kris ukon jong me ubu imat basan syar rengkat bad me ha kajing long kawai jong omen sim Bakhuid ublay junam la junam amen kajing pulay na kikitab u Joshua ha kito kisngi u Joshua ulakren ha kipait ba uong menta na markata tuting burom ya utray pato syakri ya u ha kajing sngur mensim pat ha kajing shisha Bread no ekiplay kipakik pajung pi kilamane sesilyang kawa. Pat hari Egypt pato syakri tang ya utray. Badlada pimmon syo ban syakri ya utray. Tujit no menta kasngihi yano pin syakri. Laya kiplay pakik pajung pi kila syakri hakitain kipa syalendet kawa. Neya kiplay jengki amor kipa hakari jongpi Kiri jong pi kisyong. Ngayala de pat kaying kasem jonga ngin syakri tang ya utray. Kipait ba hangta kila jubab. Horkit hordang ngin ino ya utray ban syakri ya kiway pat kiplay. Nabadey utray ublay jungi ubalawan lam yingi bat ikikpa jungi nari Egypt. Na kaying jinglong braw bat ubala le katu kidak kibakraw hakmat jungi. Ubalaya da yang baro silenter linti kadbangi lay. Padhapadeng kipait briu baro kibangi layait nang ba. Pat utray ula bread krat nakmat jongi
ya ki pait penriu baro, ya ki amor, ki belasyong hakane kari. Namar kata, ngiro ngin syakri ya utrai, namar udei ublei chungi. Henry u Joshua ula ong haki pait ba. Pimla ban syakri ya utrai, namar ba ulong ublei upa Bakhuid, ulong ublei upa piriang. En om map ya ki jing pen ken hukum chong pi, ne ya ki pop chong pi. Lada pilendet ya utrai pat syakri ya ki blei nongwei, hangta en pen pai pat en pen shitom ya pi, pat un pendu pen khoit ya pi, wat la ula lep ha ya pi. Ki pai ba pat ki la jubab ya u Joshua, henry ngin syakri tang ya utrai, hangta u Joshua ula ong ha ki pai ba. Pilong ki sakhi persya ya la dehi, haba pilajit ya utrai, pan syakri ya u. Kumta kila jubab. Ngilong kisaki, te ula ong. Te kumta tu bread ikiblay nong way kipadon hapedeng chong pi. Bato pendem yala kada onot siya utray, ublay ka Israel. Kumta kipait ba kila ong ha u Joshua. Ya utray ublay chungi ngin syakri. Padekaktin chong u ngin kongu. Kumta u Joshua ulayate kajutang bat kipait ba hakata ka Sngi. Pat ula tauro ki ain pat kiritiniam nakabenta chungki Hashekem. Teu Joshua ula tho ikinikiktin haki kitab chung ka chingken utplay. Nang ta ula shim uwe uma ubahe, pat ula bo ya u hangta hapo uding peti hakachaka kentang chung utray. Pat u Joshua ula ong hopait ba baro, hakmi une umau unlong usaki persya yengi. Namar ula yo sngew ikiktin baro chung utray, kiba ula kren hangi. Enlong namar kata usaki persya epi, yo pilet thok ya ublay chung pi. Hadin kata u Joshua ula pano ya upait, uwe pa uwe shala ka chaka. Hadin kine ki u Joshua ukun unan, usyakri utray ulayab, enda ula dap shispa shipos nem karta. Kaktin jong utray. Sam kadreu, maban dreu spa prakupra. Mulai antifon ke ba. Hallelujah.
utrai don rain card but pi ka jing pule na ka gospel but ku kat kum Matthews hakata ka por kilawan yalam ya kinaret shau Jisu ba unbu ya la kikti halor jongki bat ba unduai kisenran kilamai ya kita gibreu Henry Jisu ulaong sha bagi kinaret kinwan shanga wat khang yeki namar kahima beneng kadei yakum kine te ulabu ya la kikti halor jongki bat ula late no ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ni ki bala he ki bala san ki bala rangba karata haga jinglong ka jingi lada ngi pej ban ngi puson yala ka jong ka jing em ngi du no ka wei ka ba kerpang ha ka jing em jungi kata ka dei ngi du no ya ka jinglong ka ba ngi don kum ki khna ka jinglong ka ba ngi don manchwa kum ki khna ngi tep ha ba ngi pej ya ka jing em bat ka jinglong jong ki khna bat manga ma phiro kat bang gedang long gedang don ha ka jinglong khna ngi don kata ka jing loloi ha ka jing em ka jing loloi ha ka jing mot ka jing perkhat ka jing loloi ha ki kten bat kum juru ki kam ki jam hanrei menta pat ha bangi pet ni posan yala ka jong ka jing em ngi du no ya kata ka jing loloi ngi du no ya kata ka jing khoj ya ka jing soti kat bang gedang khna pat menta ru ha pa pi pet ya ki khun red ki jong pi ha yingasem ki khna ki dang don kata ka jing kloi ban snuthu ya ka e ka bama pi pikran ya ka e ka bam pi pisneng hanrei kat ba kedang he ki du no ya kata ka jing kloi ban long kita ki khna ki bas ngap sneng ki sedang ban le prasha ya ka e ka bama pi pisneng pikrau haba pi pe ya ka jinglong jonga na jung pi kat bang kedang khna bat kum jur haba pi pe ya ki jinglong jong ki khon ki jung pi haba ki pile bakla ki pi ong ngama map yanga kilong kedang don kata ka jinglong bakloi ban map ya ka jingduna ya ka jing bakla jong pi na jong ki wei ki khnaret habangi pe ya ka jinglong jong ki don ka jing shania bat ka jing IT telan ya lare haukpa bat hakmi ne hagito ki basumar ki basukhari ki bapet ki bakme yeki hanrei kat bang gedang he mama kiru kat ba gedang he ki du no ya kata ka bor jong ka jing shania ne ka jing IT ya kito ki bapet ki bakmi ki bari ki basumare ki kane ka dai ka basisha ka bangi yo i halade bat ha ka jinglong jong ki khna red ki bamanta kat bang gedang he ha ka chaka bangin nang penne pansa ya kata ka jingloi jong ka jing em ni pendap pan ban ya ka jing em jongi da ka jing auria jong kane ka prathei kat bang gedang he hak kejaka bangin nang ri kendang ya kata ka jingkloi mat snguthu ya ki wei penban ngi pendu no ya kata ka jing snguthu jung ki wei ngi warlat kumno ban penram ya ki kumno ban pendu no ya ka jinglong babha jung ki wei kat bang gedang he hak jaka bangin nang dan ka jing shania ya kito ki bapai ji bakmi jing yangi lane ki bapendap ki bapenbiang yangi lane hajaka bangin nang penroi kata ka jing shania how blay uba ayingi kana ka jing em uba aying kana ka jing uba ayingi kana ka jinglong brew man brew ka jinglong do ka jinglong snam ka jingi ngi du no ya kata ka jing IT but jing shania how blay ko hanmen ko para manta kasni ujisu pan kan mau yang abade phi ningkong na shabe to ken menta ngin sedang ban pen ro biang ya kata ka jing loi lui jong ka jing im jongi kumbangi long lane ka bajinglong ka bangidan kum ki khna hakapor ki badang red kumno ke ngilaban pen roi biang ya kata ka jing loi ngilaban pen roi biang ya kata ka jing loi da ka jing IT ka jingi yala dei hoblei da ka jing IT ka jingi ya blei bat ka jing pediang jingi ya ka e ka bamu u hika yangi lane uptha yangi banle ha ka jing em ka jingi
Badaka jing persang jungi ban kiar na kino kilat kibasneu kiba penlong yangi ban duno ya kata kajing lului. Kamta me kajing IT kajunga kajung piyala de ya kijing auria jong kane kepertei kajing auria jong kane kajuk kajungi kabamenta. Lada manga ma pingi IT yala de ha kajing auria jong kane kepertei kajing sneu jong kane kepertei kajing subaha jong kane kepertei. Lada manga ma pingi IT yala de ban persnubaha ya kakten kathalik kajungi ya ki kmat kajungi ya kamet kajungi klempep ngi du no ya kajing loi jong kajing em. Hanre lada manga ma pi ngi persang ban kentai lane ban kiar lane ban bread ya kine baro jungai na ngi klempep ngin yo biang ya kata kajing loi jong kajing long kena jongi. Sakawai pat kaba manga ma pi kibala he kibala san ngi dan kam ban pusan ban pek kmi ban ngi ban le kajing em kajungi kadai kane. Ngi don ki kunret haying hasam. Ngi don ki kunret hapo ka imlang kasalang. Ngi don ki knaret ki badang lului hapo ka imlang kasalang kajungi. Lada mapi kumukpa, lada mapi kumkakmi, lada mangi kumgenong yalam jong kane kari, jong kane ka imlang kasalang, jong ka balang jungi. Lada ngi kwa ba kine ki kunret jungi, kindon kata ka jing lui ha ka jing em. Shirnta ka jing em jungki. Ladang ikwa bagi negi kunret jungi kindon kata kajing kloy ban snuthu kajing kloy ban map bad kajing IT yalade bad kajing shania hanga badapi bad kumjur how blay ubal ai ki kajing im ubal ai ki kajing ngai ubal ai ki kane kajing long brew ngidon kam ban ri ban sumari ki dakba ngi hikai dakba ngi pen I kanuksa babha haki. Kajing hikai kasdang nalaying nalasem. Om day hakaim lang kasalang. Om day hapo kaying mani. Kajing hikai kam day bansdang hakas kaying school. Kam day hapo kanu kajakahan ray. Kajing hikai kababaha kaday bansdang naying nasem. Kaya kajing hikai kabapi ay kumukpa ni kumkakmi haying kata kami bat kane hakadanut hakajing im. Hakiktin kitalik jong kikon kijongi. Lada mapi kumukpa, lada mapi kumkakmi. PM hakajing em, kajing kren lorni yakiwe. Lada mapi PM kajing em, kajing penben yakiwe, kajing penrem yakiwe. Lada mapi kumukpa lan kumkakmi. PM hakajing em jong kajing de, kajing em buat tenglang. Lada mangi kumkikimi kikpa. Lada mangi kum kinong yalam jong ka imlang gas alang jong ka balang ngi em ka jing em ka balangkar klempep kine ki kon red jungi kin du no ya kata ka jing loloi jongki kin du no ya kata ka jing kloy jongki ban map ka jing snut ho jongki ya ka ka ba mangi ngi snang ya ka ka ba mangi ngi pen I ki du no wat kata ka jing IT ka jing shania yanga badepi bat kumjuru yoblay. Kane kabau Jisu hikai yang abadepi menta kasngi ko hanmen ko para lengba ke gospel. U Jisu ang kahima jong kahima breng kalong bat kadei yakum kine kiknaret. Ngatrai babaro ngidon tang kata kawehi katong. Banlong kibriu kibabha hakane kepertei. Banginyo ya kata kajinga kajing kerku kajong blay. Bangin yo ya kata kaburom kanam kadba ngidang im hakane kepertei bat kumjuru hakmat jongublay. Ladangi kwa bamanga mapi ladangi kwa bagini ki kun red jongi menta kin roy hakata kajing loy kin roy hakata kajing kloy jongki ban map kajing kloy jongki ban IT ban chania how blay bat hanga badapi kibala he kibalasan ngidei ban ai nuksa babahaya ki ngidei ban hikaya ki lengba ki ktin ki mangikran haying hasam lengba ki kam ki bangile haying hasam lengba ki kam ki bangile hakaim lang kasalang bat kumjuru hapo kabalang gejungi kohan men ko para kanai kadai ke sur kabaw blay ukhot yang badapi menta kesngi banle. Den mata kadau token ngin persang ban penek pensa ya ka jing lui ha ka jing im la jong marwei om dei ban pej ya ka jing im jong kiwe han re pej ya la ka jong ka jing im kum no pi im kum no pi le ngitip bat pitip ya kata lada mangi ngitip ya ka ka bangile
ya ke e ke bang im larangi persang ban penne pensa ya kata ke jing lului larangi persang ban penne ya kata ke jing baha larangi persang ban penne ya kata ke jing kloi jungi ban senuthu ya ki wei larangi kloi ban penne ya kata ke jing kloi jungi ban map ya ki wei larangi kloi ban penne ya kata ke jing IT ke jing siania jungi ya kinong pet kinong khmi bad yaw blei klempep ngin he ngin san ha kata ke jinglong knaret jungi bat klempep habangi don ya kata ke jinglong kumgi knaret ublei unkurku kurdo yanga badepi ya ka yinga sem ga jungi ya ka imlang gas alang ga jungi bat ya ka balang hi barok away ko hanmen ko para ha kane gasngi ngiduai na ka banta kine kijing e gijing kurku ban ngi pan ka borno blei bangin ang la shu ban im ka jing im ka babha ka jing im ka baliloi ka jing im ka basania ka ba itilut yala de haublei bat hagi bapet ki bakme yangi en yoro yo Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ka jingej nga ngej haublei pa badan bor baro onong tau ka beneng bat ka kendau parau Jesus Christ kon ba mare jungu utrai jungi ya balapun nomen sem Bakhuid ya balakhan kamaria sala bein ho popin jus pilatus la sana pnaiu la ya balatabiu la yar shkbayab akas ngi ka balai la mi pat ni ka bayab kiu sabneng song ka monoblay ko ba tao mo ban ki bim ka bayab ngangai ha men sem Bakhuid akabalang Catholic Bakhuid akas ng salok Bakhuid ha ke jung ha biki pop ha ke jung ni pat ka do pat ha ke jung em bam jukut amen Lai spa prakupa. Darling temu sobadado ta chong ka ching e chong gi Kastem musobadado Mambra kutra blek te brana marga chimpo ko rajne ila panyang ko bangi prami so chikla ko chikla ya ra ya chunam Try shim yaki akti jong mengi aiti Toduai ko para bag jing knya junga ba jong pi kan long mapriang huna kmadu blei pa badan bor baro tran piang knya na akti jong pi na ke banta ke jing ro bat borom bat ka teng ke jung ka jing matoy ngi bat balang Bakhuid jung baro ka wei ha ke jing isne jong me ko trai ngi kerpat to priang ya ke jing turwa jong ka ying ka sem jong me ba baro ha ke jing rap jong ke jing da jong me kanom du no ya kata ka bangi la yo priang bat kan yo ya ka jing janai ka bane junom dau kres utrai jungi amen Utrai udon rainkat bat pi do kentiu yala ki danut songin utrai ublei jungi da shisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing penim yangi haman la ka por bat ka jaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa Bakhuid ko blei badan bor bat bom jukut
leng bau trai jungi u Jesu Christ. Namar ma u ken marwei u breu u bala pediang ya ka jingyap. Knang ban panlat yangi baro na ka jingyap. Ma u ken marwei u breu u bala jet ban yap. Knang bamangi baro ngin im junom hame. Bad kumta rengkat bad kekenuhun ruai jong ki angel ngiaro yame ban ngipen bena da ka jingkmen. Bakhuid try, Bakhuid play goodbye, neng ba percaya kita, daka buram chong me, wayo sana shajron. Wayo sana klemkut, wayo sana you play tonight. Ya Roh you tabawan, agak keteng utran. Sana shadron, wayo sana klemkut, wayo sana yublay chunom. Dashisha melong Bakhuid ko try ka thamay jong ka jingkhuid baro. Namar kata ngi kerpat yame to pan khuid pan kantang ya kine ka jing terwa jongi. Dag bapha yaman sim jong me kum kamjer halo jongki. Bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino u batala kaman snobha ula pediang ya kejing sha shutom ula shim yokpu bat kebaingu yame ula kedia u badal ai hala kesenran u ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi. Ha kaju gorkom endala layabam ula shim yukukuri badak baingu biang yeme ula ay hala kesenran uong. To shim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bat bom jukut ya kaba enpenmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ikipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Lam yu ne ukpu pani de na kare kakuri ipen na kajing yap jong me ko try tada du melwa. Namar kata ngi bapan manta ya kajing yap bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bad kuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar melanyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bad ban shakri ya me da kbas ngawret ngi kerpad ya me bangi kibayo banta kamet bad kasnamo kres ngi long kiba lapan yetali kawai daw men sem Bakhuid to kan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatlak kepertei bato penjanaya ka ha kejing it rengkat badulio ukpa Bakhuid jengi ubulbet ubishop jengi badbaro kelengdo token mau ya kisakri jong me graceful marngar kerpang
Sister Toms Maria, ibana kaseng ki Sister SABS. Ya ki ba mela khot chalade na kane ka prathei. To ai ba maki ki yalong ka wei badu kun jong me ha ka jing yap kum ka jong u. Kin yalong ka wei ru badu ha ka jing me pa jong u. To kan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei. Ki balayat ya da ka bakarman ya ka jing me pat. Bad ya baro ki balaklat no aga jing isnei jong me. To padiang ya ki sha aga jing shai ka khmat jong me. To isnei yang ibaro ngi karpat ya me. Baringkat bad kamaria tesoti Bakhuid ka kmi jong ublei. Ujesa Bakhuid ukurem jong ka ki apostol Bakhuid bad baro kerukhuid ki balapen snu bahaya me pateng la pateng. Ngilong ki babet banyo bantalam ha aga jing embom jukut. Bad bagani ro bad pandan burom ya me. Dau kunjung me u Jesu Christ. Dau lembat u badhau. Kan long hame u bleu kpa badan bor. Ha gajing long kawai jongmen Bakhuid. Baro ka boram bad gajing ro. Junam la junam. Amen. Kumbal hukum yang ngi dau nong penem. Bad kumbal hikai ngedaktin blay ngi nur banong. Kok pa jungi ubah habeneng kelong ke Bakhuid kerteng jung me kanwan kahima jung me kelong kamon jung me ha kendeu kumbah habeneng to ayengi menta ke jungbam jungi ke bahala ke Sngi batama biengi kerengkan jungi kumbang rogi mapi ke bless new yengi badwat yalam yengi sha ke jung pensoi henry depan la yengi na ke bas new to penla yengi ngi kerpat ko try na ke jing snu baro ha ke jing bun jung me to ai jing suk jing sanya ki Sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing yada na ka jing jenjar baro kat ba ngi deng ap khmelenti ya ka jing kerman Bakhuid bad ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ junam la junam kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi hanro ya ka jing ngai jong ka balang jong me bad ha ka jing subun jong me to aya ka ya ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubem basunshar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bad pi tong ini terwa ya ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bad pi Kunlang rojong ume Hai wan raga jengep bom jukut ini ke priang ya ka Raja ada jengep dapat kesenam jume ke wan raga jengep besar ke priang ya Andai lang ba ke jengep ke jengep snai jume to pai kan long ke jengep dapat dan sem ya ke jengep boy ke jengep lain Makin lagi pop keep up kapete rising suk yangi hakme ukun lang brod jong blai hakme bakidno yaki pop jong kapete suk yangi bala shakhat shakane ge jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rat nam shong hok naman rung apok kaying ka junga and resh ong tang diktin kaman sim junga kan sakyai kamat bat kas namo Christ kan ribat kan yalam ingi sha ka jung embom jukut amen
nama Chris. Kami atas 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 nama Chris. Cuộc bao bà hợp nênh, ai bà kịch nghe các bà mà lại hàng nghi, áo khôn chung mê, Jesus Christ, hành men chung nghi, bà cả thật địa đình.
nut akitia jingkan syahabeneng ai bagata kaju kajingai kan pansapriang ye kajing kemen bagajing suk jong nong suspa jungi hasatla ke prathei Shame koble jungi balakurku jinam kalong kaburam bagajing aro jinam amen kokpa jungi babeneng kalong kabukut teng jume Maria kepada berkecingai Putra dan Tuhan dan minta sunyi tempat minta pada kepor kecingai amen kaburam hak pa pada kun pada mensen Bakhuid Bakhuid menkong kumju minta barabo jinam la jinam amen dongin ya duai Doai bagai jengkenya jong kabalang jume kan pen mentoi ya kemensim jong kisakri jong me graceful marngar but sister Toms Maria SABS ngikerpat ko try kenang ba maki ki bala yo pediang ya kene ka sakramen jong ga jingis na Eucharist kinyorung ha ga jingis lok jong u lem bat kirukho jongme daw kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublay badan borbaro unkurku yapi ukpa badukun pada mensem Bakhuid amen kilik suk e basakri utrai da ke jungi amap jong pi mar kaliang is ngamu ya blay Nova Sakspa Life to Life. En jullie vragen, Jesus Christus.